por kalabiang ya kabangin yo ban sedang no ya kanika jing syek subhaban ma lada don ki jing bak ki cipentut ani antai nomor ba ke network e kabangadon kam dan connection ngade tangi geofi ke di kerpat ke junga kalong duai na suk jing keman sheneng ngawat laslam tam hame kalasya ke jing ruai ke balai spak putra ko trai ji tam hame ngashalaslam tam halashem tam uji subala penhuna mensing jing in bam Jesu me I hanga ngaju banjing snow papa try adu je bang nga pen long term mai tang Jesu bala menun yaka mensim jonga jing man bakrau Jesu me I hanga wai ka bangin dai akmat jo blai ha ka jing duai ngap na ka tien ka jo blai ya ka ba ka dong ka jing ani ka jan me bat nganget scam jing ka sem ka jonga bat e pilang baro bat jo blai ka jing duai kalau ka ni ka bentai ka ba gospel akmiru ka jing ki alor ka ba kra ya ka tagal ding da ka jing at plo andre ula yo tia te ha ba ke sunram jo u kilai wan hu kilai kersiu yo u ki ya ong go kan rat to pen em yang ni sayang u te u lo ong haki balai ba pi long ki ba shep ting a pi ki ba rit jinget onda kumta ula sneng ya kal yurio ru e kala long kabajare kabajai jai kita ki brio kila kendet kila yo ong uba kumno une uba kal ru bat ka yurio kila ko ngo yo ong ina le hakmat jo blay haga jingbuai ublay ukpa ujongi uba beneng utrai jong kanega beneng bat jong kanega kendau ublay jong Abraham, Jacob, Isaac, baru ublay ujonga, baru ujongi lang barok ke bangi don hari ke por limba ke jeseng samla ke Facebook page ke jongka ya ke bangin syakri. Ni aingo yemi ko kenrat limba ke por ya ke bamelayok dan kurku yengi. But play yengi ya ke lan what happening ke crisis, what happening ke jing long juga pertai and me ai ya ke jing start la ke long limba ki kon samla jongka balang jayau lebat kum juru yang hilang kum ke tim ya ke bangin pelong ya ke jing syakri bat ke yeng ke sem ke jonga ko kenrat ya ke bangin syakri bat pendan buram meme ngadwai ya ke pecah itu barok ki bapet ya ke por kurku ya ki aplay baka snam ke jonga ke Jesu kan tak ya ki baka no ke jakai ke bagi don ko kenrat kendo yo snowy ke jing la pela ke jonga kendo yo i ke bor ke crowd ke jonga bat shisha ngadwai ya ke pecah kenrat mi ku bakurdu hanya ngadwai ya ke bamemen pendap ke jing don kam na ke jing bentot tu banyak baik bat rendi bat ke bor ke berkuna mal kata limbaga ke bor limbaga ke jing slok limbaga ke jing syakri wat la kalong ka lengkot ru ko kenran abang don ha ke yeng ke jongme han rangi don ha ke duan jo ke jing duai ngi don ha ke por ye me baka jinget ke jongi ko kenran inum syakti inum sir han rai de tang hame ya ka bangin pai bangin kemi kerku na mal kata limbaga ke por ha ke kerteng ke jongme truai Jesu ngi dem pan nadu mentah baca doa arta ke bapam cukup ru amen kebenta jong ke jing slok ki para bangin be
limbangan ke por ya ka mga kuwa kadai ka bentay ka bala puli mental na ka sedang bang aingo yu blay lingba kani ke por pen pa ko jing somu nadu iba wan suk iba long secretary juga Jaseng district ke jungi jail district ke jungi iba kerja ningi ki bapun ki bentana ka menta kani ka program iba aimen sim yang kumjuk penjuru ka pen pa ko jing somu ya ka tim jong ke Jaseng khna limba ke jing Tracy Tom ibi idafi bat i German jong ke Jaseng khna diki ya ka ba pila aimen sim German i jongi ya ka begini ya caprang ha kani jing syakri ya ka ban pendon burom pen kraw ya ka kerteng ke jong oblay pat kum mga ong na sedang kalau ka jing syakri ka balengkot namar bangam don ya ka akses internet ka babit ka babiang reng aingo oblay ya ka bentai ka mga nangyo ya ka la adu kan ni bat wala syo bangin sedang ke jing syakri ka kwa ban mik ka ni ka pi meni repidon na jing syakri play wat kuslai ba pi myo ban andai tu tip bau bleu yo i na kan jaka ka ba pipidon bang so man ong tang ya ga way apa deng jo ga yo ya ga la kong ka yeng ka sam ka jongang ye don hang ni sa ka liang ka mon ka jonga ke pat ju yo ka ba kum ga la ya ka bangin syakri play bang ngai ba pi kum ka yeng ka sam ka jong piru la pidon hang no wat kuslai oh ngam ni Jaseng ngasu pat do no en la da pikan mau ki ko ni suralu kiru apa deng ka crisis ki syong hayeng andoi day nanta na rampai baki penhera ke jing duai baka ka klam kam sim la yok jaka haga dok no ka men sim bat ka mat ka pak ke jongki bat am don weiru ong ka tin ke jong blay ka baki du ka men sim ka khot na mar kata long ki nong song snong ki bekit ki ke badan ni ke jing kit kli bat kham tam le long ki ta ki kristan ki bat be ha shwa bagin jit ki nong yalam ni duai ha ku blay bat menta abaka authority ke ong ya pi yang aba dia pi bengin shong khap aying pendap ya kata ka jing kuat ka jungki pendap ya jing ong mdai bagi ong na kumta ka political interest ki ong knang ba banga bat ma pi ngin long kita ki briu ki ban ma ki jing kurku ka jong blai bat na kuat dan pen mau ya ka jing shisha ka tin ka jong blai ka jing ko ka kam crown ban ka jing pinya dia ka ba perkhat le si ha bagi don hei mani ka kham kraw ka jing ka jing ko mo ong ka tin ka jong blai ka kham kraw ban ya ka jing pinya nama kata long ki jing shai ki jong pres ya ka bangi perkhat lem ya ki ba yin ki ba sem ya ki ni ki maljon ki mat pa ki jongi dia ka bangi shong ha ki yin ki sem ki jongi bat nang ta ya ka bangi yo ban ya lum lang kum ni pat ha ka wai pat ka benta sungu yu blai bu pli pat de ka ni ya ka bangi yo ban syakri yu blai lingba ka ni ka janmi nangit scam ba ha ka jing kurku ka jong blai ha ka te ka sunday ka ban wan ru la dalong ka jing kurku ka jong blai la ka ike ki long ki bebet ki berhenti jing syakri wat aga singi try ka ban wan ka benta jong ka jing slok ka de ka tu ya ka bangala puli menne ka jing ya benti jong ki sunran haba ki mat ya ka ta ka eryong ha ka jing im ka jong ki kat bagi dang don ha ka durio galilaya nangit bun na pedeng jong ibadan ha ying asem manga simat ka ying asem ka jong ngila jumat iki eryong ha ka jing im ka jongi bat haba kini ki eryong ki wan ban tulap ya ka ying asem ka jing im ka jongi ka don ka por ha ka bangim so tho ya ka bangim so tho ka badan halendet jong ka ni bat ngin nomla bat so tho bat hateng yo i baka kham kraw ba ka jing i kumba kan takluk no ya kata kan jinget ya ka bagi dan wat hau ni u Jesus Christ u maus yang bas kem u nau pen im u jonga bat u jong pi bat ngam arsatin nilai ya ya ki eryong ha ka jing im ka jongi ki everyday ha jing asam syukurim ki eryong gela belong ha ka jing dok ka jing kerdo ki eryong gela belong ha ki kam ki jam ya ka bagi myo ba ki wei bat ki benta jo ka jing im bat ki ni ki sunran ru ha ka jing ya lenti ki jong ki ya kan do i ki jo hi ki eryong ha ka jing im ka jong ki kat bagi dang don ha kata kan ya ha kata kan lim bat ngai kan mau ha ba puli na ka tin ka jong blai abang puson ni ka tin ka jong blai ngayo i bon ki briu ki jong blai ki bang ITT ya la di ya ka ban syakri blai pan ban ki haban ma ki eryong ka jing im ka jong ki lengkot akan ka por la dengan ikan mau yu jona
Walau nak bulu IT pediang you blay agak jing im ke jauh. Renda mar ke jing pelak ke jauh blay. Hapan penuhan ni ke eriong. Ban penken mau you ban kering pat you sana di. Lalu ngikin mau you apostol Paul hakikam ke apostol no ba apnyo ngikin mau hang tu anda baki kisipai kila kem you Paul ban hak jing ya lenti banyalam you hak ta durio kila mat ke eriong walau Paul lo tha iki bagam de ban ya lenta. Anda hak jing duai ke jauh Paul kila lat ta eriong. Ki brio ki jong blay para bangit biit ki ma ke eriong bat habawan ki eriong ngadam tang ya kini ke message ke mana ke kering kamjan yang ngaba di pi shuble lingba ki eriong uble uyo ek attention ke jong ikum balong hakani ke sini lingba kani ke jingpang ke baka klam ke belasar bar koi ke pertai bat kumjuru ke balawan yu kejat hakari hakani ke ri biit ke jong ke ri India bat itwai bakal yak light negeri kasih bagi dua yang kita kiri pat kiri ke belah syakmat tiga negeri jinggal, kena negeri jinggal. Menurut day kena negeri kelam nggak sobat ong, kebak kering yang ayah pipin syongkap aying, bapin nyok ban pelong kena negeri jaseng. Mengaruh ban yang neying bantai kena negeri duan. Ki eriong apa ki wan, ki don, ya ban kering kam ajan jomble. Bat kena ke coronavirus. Kebaki beriu barok kila syakti ngakot epi kena negeri jamit. Wat ki kuslai dengan dok no ke jompe. Ya ki sunran ki jomu udah ujuk hado nado menen nado hado lasai bat ya ke bangsawan udah ujuk uji sukron ya ke bor ban keman ni ki baro. For those who are watching from in message that we are going to look upon this from the Gospel of Matthew chapter 3 onwards. It speaks about Jesus, while they were in the midst of Jesus, were there with them. What Shakti? Hapadeng jong ke jing long nega pertai, hapadeng nega eriong what Shakti? Lalu ini pet menta nega gospel. Lalu ini pai sih nega gospel Matius uyat tu angtu anda apa u laki uling lalu mereka kiwai pet kesenran baru Jesu kilayak katu kani kata ke eriong kalawan ban shop kata ke jing long ke jing im ke jongki pada kata ke jaka. Pada kata ke jing lay pada kata ke jing lay Matius uyat tu mau Jesu ka bodang don kata ke ling kata ke situation uyot tiap. Bat kisenran kila persyang ke bor dalam kajong kecing start. Kim sim la start, kim sim la. Bala dengi ken mau ki expert ki ban don hak kita feel ki ban nya kita galing ban kajing tibet ke jongki kila persyang ban kun yang kita galing kila persyang ban nya kita galing hak kajing nang kajing sutu ke jongki. Hak kita ke eriong ia ka baki ken yukundu. Ki imja hak kata durio Galilea bat anget kam lega ka first time experience ke jongki ya ka bagi mat ya ka eriong hak jing im ke jongki ka day kata ka eriong ya ka bagi lajeng kendu ndai pose ka ni ka sin ka poi kata ka ken klemat bat ka kenti hak ka bakim so tu shu ya ka jing long kata ka eriong tat hadu ki i ba kata ka ling ke jongki kan sengam jelok bat day hak ka bakum kata ka por joran hiat ka jing kibala yu i de la ki jongki khmat ki jongki ngalaban ong kibala teba le ka kti ye ki brio ye bo Jesu la le ki kamba kita ki ju ki brio jong nong penim ki dang ma ye ka eriong apa ki don wat Jesu para pengin bi tang lamar bala penim yang ai pi kambut banginum don syuk ki eriong ke jing im ke jongi ndai pen bandai kita ki bedang kring kamjan yang bat ya pi syaka jing penim bat syaka jing day ke bajan bat ki eriong ki wan. Pada pagi ni ki wan, ki penhiang, ya ke jingnya, ki pensir, ki penting yang apa dia pi. Bat bursen ke dau ke pelong, ya kini ki eriong ki wan ke beningkong, lingkot. Nama ke jing mongkok go. Lalu dengan pet ya ke percaya berkawai, ya poe boleh ke sulong tang kata kot agak bagi beri ke polis ya tu kanakai. Lalu ni pet haka syong man kibri kim sangshu haka ban syong para sendrang para kenteng namar kismo bagi ke fashion ni gini ke sini por bemta ke society ke pediang ke imlang salam ke pediang ke sorkar ke pediang dai namar kata ke benta ke ar balik ke juan ke eriong
Nama pun sin kila ki fokus ke jong apa ke jong pi kala divert na akshu Jesu pelong ke jing asem ngin duai na kemata gitu ke syam ma ke divert kala lik ban ngasep ting yo ke ke syuti ke vocation so sik penong di para pengen be ki ba ya ka bakum ke ke por shanu ngi pai bakat do Hawa kini ki eryong ki wan baling shop ki jingim ke jungi la ngi ken ma jo uru ma ki eryong ke jingim ke ublei u ide youtube ublong ha sendak ha uban ban ra kala ban ong ya kani ka bakum kani ka don jing em ya ka yeng ke sem ki khon ki ti baro ya ka andre ayu pat ublei bagi don you know Jesu Bat ki sunran ki ngasoman ong la dagi don lang hakan ka por lam berkat ngaman ye yeng ban sakhi shapau nu Jesu ginong praise the Lord our God Jesus Christ Namar ulo ba crown namar manga bat mapi tong entip ni pediang bat ni pediang yu Jesu ko munong penem ku jonga bat u chong pile apa deng ke jinglong jong ke perthai ke jinglong jong ke ka penting pen smit ke babun la dai pipet ki we ki ri ha Italy ha po China bat ki we pat ngai pilai iling bagi social media lekin news ki baper wat hari India jongi wat tang hangi ha Assam malat igini ha ka bakum gini kum no ngene ke banding kong bat ya ka ba ki samran kila le kalong shania hao shania aga start ke jogu bo ye ke jing shania apa ki area ki wan walen dat ela ke jong ke jing ngat ke jong nga nama apa ki wan ki jing bun sin ni shapting badai hang ta bangi klet no yu blai wat kan ria la ke jing Eryong apa ki wan lam ki para Jesu ya baban ka sondi pi ki usi meni shania au jo Jesu baban ka sondi pi dua ya yeng asam ke jong pi ngai bakumba ula kurku yaki kon Israel hapor bakata ka khlam kawan aimu yu blai yu shakri jong blai pasol dan menen idang tweet ye ketuga ke jongi habaki kon na preng ka khlam chen ke bawan mo khop hajin ko ngo ke jongi ke lawan ram ni ke jeng kurku hakaba amdan iweiru ikon Israel bandu el ke jengem namar kata ki para pengen be shania hau blai shania apa dia pi chong khop aying shania ikinong yalam balang kamde na kamta interest ke jongki andre ka day na ka benta ka jing bha jong ke imlang salang ya ka ba manga bat ma pi kham tam kum ki ba priang ni Jesu ngalawan ong ngilong ke jing shai ka pritai kumlo apa na ke jing ki jong ke shai jing pang bakan kan reaksi sendon na ka jing im ke jongi na ka ying ke sem ke jongi ka jing ban khmiet be tang sho ban khmiet be tang sho pi ka por badan ka storm apor badan ki jinge kasuk ha ben ja nanti kasuk thu yang apa dia pi ling bagi jinge syam ke joki ling ban kursiu yu Jesu wat la kata ke jingret ke joki la ban ong kala redu bat buncak ki eryo ha ke jing mo la keren ni ke eryo ha pedeng ki sunran unle kumju pi la da don ke stop don ke jing bom jo slap don ke jing ti jo pertat kan lai li mo la dangi don surok kasuk hai noi kasuk hai ki ya ka bakin kinawar bagi sungtu besok angta sanu ngin pai kum ha ka bakum ka ni ka po sanu ngin le kitu ki bri way ba pli hang tai hai para ngai dia yong ki berjar-jar don tau new way ubala ban access tu no manu don jing busy ka lain ha ba pi khat yo Baruta ulang Jesu ubanga ngal IT la ka ya ta ka jinge champang walk by faith iwe ko no ublay ka jakari bat ka bor ka jongjan pulai iwe sus pa yeme ngala khat yeme da ka kat yeme ka ding men ong lemne ka thlit ding yeme ki paramang be but baro for those of you all who are watching live now from the Facebook page of Jason Kna balang Presbyterian Jayao nga khat ingilang baro I call upon you each and every one of you put your trust in the Lord and lean not on your own understanding in all your ways acknowledge him and he shall direct your path so mga syakri yun Jesu Japan ka jinglong jang kaway ka jing pelong ka jong ka jing pelong jong blay ka ni ka sim ya ka ba blay la tao ka pang an eagle kani ka sim hawadan ka storm ka so tamat ka jinglong ka jong ka jing ka karakter ka jong ka aba ka jule kam ju pet kum ki we ka sim ani ka so tanan klem ki ko slide
wat suklan hala ka bor re ko mo kum kita ki brio ki babat ka jing shai kita ukres ko mo hapadeng kita ka jing ko penban kani kalau ka kabuk sia re ka bapin day ya ka duan hakiran pe yin ka stan ki jopi kanongot na pedeng jongi ki wala juyo ja seng ha yin ka ni ka por ai kani ka jing kenduk ka jongi kanang prang ni ka jinget ka jongi ki eriong ki wan ban kring kam jan su yang apa de pi su ble bar apa gani ka kram ka wan penban ka long ka kabuk sia bangan duai na kamta joki de bapang kalau ka kabuk sia bangan pelut ka por joka jing jan men bahabagian penkut sa sipang por i jing slok ngen mau play ai jing start ipi om tang ya ka bapi pin pe wa iki joka ni ka pertai joka ni ka klam kalau badong Henry ni u captain udan u ya nekmat ban wong tolong cai ulai nang tang puro me ko kan ra ling ba ka ni ka por ka mangyo ban shakri me u play jong Jehovah u Abraham u Jacob u Isaac me lo jo play ha ka ni ka jan me ya ka ba kentang jong shakri u jong me jona ka yi ka sam ka jingi para ke jongi ke ba khmi mat pa ni ko kan ra nga juai na mal ka ta na ka mata joki ya ka ba men kar khur ya ka slok ya ka long ka ba rit wala ka long ka